to hakani ko por nga sngongo yo play bangan penken mau yo fi bangla kren sa phang ka jinglam ko jong play nadu ko voice ka ba sanpu way but hadu mata ka singing in poi she ka voice ka ba sanpu pra but ngala banong ko ba pratli ki jinglong ki jong play ngala kren sa fi but ya ki banganum repeat show bonsien ngange balay nga hikai kham jorong yi gani ki jinglong ten rai ki jong play si mata singiru ngan keren khat du la si ngan pen kut no ye gani jing hikai ga bi day but ke jinglong ko jong play day khat du mata singi but hagani ga mande ngan sa sedang da ki we pe jing hikai ki ba ngange utrai un ai biang hanga bang la ban ai jing hikai fi baro lingba ki jing sngot ho ki ba don kam na ka ktien ko jong play but ngala hikai ko ma pratali ye gini ki jing hikai ki bi day haga jinglong ko jong play bang in sngot ho kat tu gat ni ngam ong baro namar ban kren chama ko jinglong ko jong play ki dan palat shibun ki aka ki bamayan ki bajiliu ki bakraw ki bangi de ban tip haga jing shisha ten rai ngala perchang ye ga ban kren kat haka jingla ka bo play lo ai bat ngange da ka ba people jingmo chu chu dala dihi fin khamyo chu shibun ki aka ba fin sngot ho i jinglong ko jong play de khublai shibon ba visngap bat ngange meta ga sngingan ai fi ga ne ga wai ka ba khat do na ga ne ga jinglong ga jong play ga ngan kran ha ga ne ga voice message nga ka ba san pu pra bat ku mangala ong na do manding in sedang da ga wai pan na mar la shai ga sngi kamot ga sngi u play sngi sunday ngam ju ai ga voice message na mar nga ai ga jingkran na ga video ha ga pol khat we bi take man step but day na ka daw nga khlem kren shu ye ga voice message khnang ba phinyo sngopat i ga jingkren ga bangi kren pat ba la shai ga sngi shi gi brio baro tinga kwa ngan ong fi ga ne ga por bala da fila ban snap ye ga ne ga video la shai ga sngi ru ga lang ga jingi rap bala da fila ban subscribe la da fila ye ga ban page bat ba yathu lam ki wairu ga ne ga rap la shai ga sngi ga por khat we bi chi ngan suppose ye ga ne ga group ye ga link jongka khnang ba phin suk ba phin sen lang shi ki wairu ba gila ban yo i to hakani ga por nga kwa ngan kren shafi ye ga wai par ga jinglong tan rai ga jong blay da ka ba nga kwa ngan sa ai kerteng fi kani ga kerteng le si bona preng jong fi lingo but ngala nganong bona preng jong fi la banam snot ho la da pim snga ba namar ngan ai kerteng ye ga ni ga jing kren jonga ka jing isnai ka le risa halor ka jingbishar ka Jingisnei ka le Risa Halor ka Jingbishar yakane nga kwa ngan chipule shwa ngin se pet chedien knang ma fin tip nang no nga yo egene gktien kataga dei na ka kitab na ga shiti ga jongo jakap ngan pule fi na kalanang ka baar na ga khat ga khat lai ka ong namar ka jingpen rem ka ba khlemle isen ei ka long hauta ubam jule isen ei Henry ke jing isen ai ka le risa halor ke jing bishar ngan sepen syai ne shibet Henry shukwa bangan penken mau fi ba fin sngot ho balenga ai kertangi ke ne ke jing kren janga dakani na mangalap na ke ne ke khat ba ke ne ke khat ke dei ka ba jiliu ka ba kraw ka ba snotanat ka ba wanra jing tengan ingi habangi per khat ye ke jing le isen ai bakala ban le risalan e kiwe ki kintien ka job halor jong ka jing bishar nga kwa ngan pen e fi kindiat ye ka ega bangala kren teng men shua habang ye kren chapang kani ka jing le isen e bakale risalan ka jing bishar ngan pen e fi na ka bible kindiat shua ega bangan pen e fi shu shu shakhman fi kat kum na kani ka kintien ka job blay ngilap le singanam da pule fi kum mangala ong men shua la dau blay wan shengi da ka jinglong blay ga jaw la dau blay wan pen pau ye la di kat kum ka jing crowd jong ka jinglong blay jaw le se la ban ong la dau pen pau shengi kat kum ka jing kuat jong ka jinglong blay jaw ka ta ka jing kentang jong ka jinglong jaw ka ta ka jing janai bat ka ta ka jing crowd bor jaw ngani thu ifi u blay
ulang blay ubangim la ban perkhat uniu blay uba nga yalap yafi ke ningapar walit mot bau kala uniu blay udai uba ke jingjanai ba ke jingkhot jo uba ke jinglang blay jo ke kra palat bat nga khwangan ong yafi ke ningapar mdan bala ban yang khmat jo uniu blay mdan manu bala ban sngo thu ba laban no de kintin pinum la ro ban perkhat adu kan no blay kraw bat la do blay pen pau ya di kumta shiga jingim ke jingi da kata jinglong tenrai ba jinglong blay ke jo mdan bala ban ya fiu ia ba Moses upano blay wang troanga kwangan yo iya me hadin mo wiya kran ba Moses u blay wang yo Moses la shai gesngi ngan pen pau ila din de menyo itangi de link dong ga jonga menom i dur khmat jonga uda ong shai blay yo Moses wang nama mdan ubriu uba im uba la ban yo iya ga khmat ga jonga hagi be ki kinten la da ubriu u yo iyo blay oni ap hagdo ga jaka nama blay udai uba kraw uba ga jing khot jongo ka kraw ban ga jing ting shan ga bor jong ga sngi udai unong pau ga sngi udai unong pau ya ga perthai udai blay uba pimla pin muddur ya ga jing kraw jong unang ta daw ngam da kwa e ba pin kran yo sultan ba pin pen kraw ga jing e ba pin pen kraw ya ga bor jing dom la da pisno tho ga jing kraw jong no blay but ngan pen e fi ba new blay udai ba kraw palat ya uba ngaban ma pingimla ga jing shishaban shakri yu nama udai blay uba kraw hendai nga aingu yu blay ba wat ga tin ga job blay ga kitab ngan chupule fi kindia la da pipule ngene ga ba long common ne se kham long ka ba baro ngi tip ga ta ga dai ne kitab jingwai snosnei na ga lang ka ba lai ga khot ba arfu lai ka ba kren shai ne ba u jeremia bu kren ji fa blay wa ngumne ka long na ki jing isen ai ga jong try ba shimla bam du no ingi na ba ki jing isen ai jong u kim du no ki long ki ba thamai man ki step ka ba kraw ka jing ai ne jome ladang apoy biang sibet yegi ni khat nga khwa ngan sa penshai jing mot jongka ndrei ke ega bang khwa ngan pen i fi nang ne wat u jeremia abo ruai ke ni jing ruai sno snai u ruai ke ni jing ruai ukraine ke ni tien uang ka dei na marbo blay u dei u badan ke jing isen ai bam shimla bam du ingi ukraine ke tien bam du komot lada u blay wan u long blay u balong kum ke ding ngam au blay be ke ding hede u long kum ke ding ke bam du but ngani tu ipila da pipet show no blay mdan bala ban yang ndrei jeremia usno tho wang ka dei tang na ka daw bo blay udan ka jing isnai bat baka wan ka jing isnai ka jaw try mshim la bam du yang aba di pi bat nga kwa ba binum sngo sarong ba bishakri blay nga kwa ba binum sngo kraus sngo la sngo biang haba pia binu blay nga kwa pen red ila de da ka ba pitep bo new blay de ba kraw palat bat nga kwa nga pen i fi kin diat nang ne ba bin sngo tho bo jeremia haba ruai ngi ka jing ruai sngo snai wang kilang ba thamai ma lagi step ka ba kraw ga jingai ne ka jome bat ngirung i shame ga ba hado menta ga sngi ngim shim la yap hado menta ga sngi ka ta ga jing janai ga jinglang blay jongo ka pen kadang preserve kadang ya dai ngi dang sa hado menta ga sngi wana pren ga jingai ne ti jingi ga bambyang ha ga jing shisha blay la de ben bi sharingi andre aingo you blay ba kadan ka jingisnei ga ba le Risa Halor ga Jingbishar ba ga Jingbishar ka khlem le dan bor ha ga jing im ga jingi na ka daw nga khwangan pen ipi ya ka ni ka jinglong ka jong blay khindiat ya ka banga da kwa palat ba pinda sngo tho shai na mga jiu i ki priu ba gisdangi ka man yahat baru blay nga jiu i ki priu le singaru man syang nga jipur syangi ka ni banga yahat ya ka banga pengksan nila di khmat jaw try banga la ban yahat baru blay syang ano api pila pin janai kat no pila pin kot kat no pila ya ka pindan jingat kat no nga khwangan ito api ban yahat baru blay finom la satya na mga blay uday uba janai uba kraw uba ka bor jaw u haba upen pau ndan priu bala ban yang khmat jaw pi nga kwa ngan bo ini gikten ka banga mut ban ongkum ne fi habo blay ukup ya ga jankup jong Jingbishar mano bala ban yang khmat jaw ngayo iya gani way wat habaw blay pen pawila di pipuli ha kitab Daniel habaw Daniel uyo i hadin bo shajing et pipuli na Bible hadin bo blay pen pawila di jinglang blay ga jo fi i Daniel kulan da pelop bat uyap ler bat ulong ko mo bayap nga khwangan ni thoi pi u try habaw Ukraine Daniel wang what ship ti uktayo bo piniang padiu fi mi i kadu Daniel bri ubam dan jingna u khoj u janai hare habaw yang khmat jong blay u kulan da pelop bat uyap ler
kata ke jing crowd jong ke jing long blay la do blay wan pen power nga ba pingin la ban yang uyanes ude ba dem ki kjat ma bana uba dem ke shadem ke jong try uba ya lang uba shong uba ba ba tia lang re dien bo jisu la mi pat na ke jing tap ula kop ke jing long blay ke ba pura ke ba dap ke jong ke jing long blay ke jong na bo pen power ke dal nang patmas ban da wan wa khmi nga ngalo uba yap ba uba imshi ke ba bam jikut ngade alpha ba omega ban da wan POE bahaba uyanes UI u hapa dal na patmas ka bible kong ula klan sbak kumu bayap bat ngani thui pi kataka de jing crowd jong jing long blay ngabu ini kektian habo blay ukop ya jan kop jong Jingbishar manu bala baniang unu blay bangi shakri wali penhe palat igi brio ngene ke pertegi bakraw wali tiang palat yenu ngkhwangan ame pi ngene ke par ken mau ngi shakri blay bakraw hakwe ke sni bin se yo I ya ke jing kraw jong blay hakaba ke pertegan knyo hakaba ke nongsin shar pertei ken knyo hakaba ke brio kitagi bakhat blay lede ken knyo ma pinyo I barok khat siu kan haban dem khmat nu try but barok gen hab ong ye u bolong u play u sim ju sim u try but ngan pen fi tang khen dia choi ge ni ya chkhmat ye ge ni ge jing hikai na khwa ngan pen fi haba nga bu ge ni haba play u kup ge jan kup jong ge jing bishar mano bala ban yang khmat jo ngan puli fi ni kitab jing pen pau kala na ko ba arpho la pi puli ni ge khat we pi lap ye ge ni ba haba play u shong ge khat ge ba li ge ba khraw ban bishar kut ge ni ge pthai ge ni ge ka final judgment ke bagalangan ong ke Jingbishar kut ke jong play ke kitab jingpen pau ke bible kong haba bat ngalayo I ong Yohanes ye ke khat ke bali ke bakraw bat yo tau ba shong Halor jong ka nakhmat jong ba ke khindau bat ke benengi ye pet no ti ke jeka msim la shamshu iki bat ngalayo I ke yap ke baret ke bakraw ke de yang khmat ke khat bat la play ke kitab ke bible kong ke duriau ke la aino ke yap ke hedes ke la aitino ke yap no naki bat ke bible kong ke jingyap ke hedes la bret ke pung ke ding ke ni ke jingyap baar bat jar ubam shim sham bala tho agata kitab jingem la brad u shita pung geding POE hang neba habo blay u shong ga cat ga bali kini ga great white throne ga mangi ong ka daga ktin English but habo blay u khraw shong ang taban bishar ga ni ga pertai but habo sailor ga yap baro habo puniang ga khraw ga berit habo play ga kitab baro but pi punin ga bible ka kren shai ni ktin kong ka beneng bat ga khandau ki pet yap na khmat jongo kita kene ke mangam jula ben perkhat ba ke beneng ru ke pet yap na khmat jong no blay bakraw ke khendau ke pet yap na khmat jong blay la khliap ye ka khmat jong blay kum ke blanket bet kam dan jakabaniang na khwang ngang fi ngene ke por ni shakri kum yo taw blay pi yo open power de ke testament ke barem kum no fi yo abo bitare ke jat ber Israel yo datan be de kora fi yo kum no bo mojo em ke shaduja but fi yo no blay de bakraw but abo blay open power ke jing kraw bu kop ke jing bishar nda wana pa ka pon jong noa nda wana ka pon ka jong lat mano bala ban yang khmat jong new play but ni min tangi shakri yaw new jo play what you collect ke tangi shakri new jo play hade ke ega bang kwang an ong fi ni ka par u new play u badai u play jong jing bitar u play jong jing bishar u new play u bkhot u badap da jing jing kraw jong jing long play ke jo u ba ka bible ka ong stiji ki hebrew u lang ka dinga ba bamdo ngkhwang an ong fi mano bala ban shakri u play hande aingu you play ba hadu menta kesngi u play u de ban bishari nga ba fi u play u de ban jat ne ke pertai u play u de ban pen yap ne ke pertai kat kum ke jing jakhlia jongka kat kum ke jing jabo jongka kat kum ke jing long jonga ba jong fi ka bambiang u play ngim dan breu shu bala ban yang khwa jo hade ke kwang an ong fi de ke jing snai ke jo play but ke jing snai jo play ke le Risa Halor ke Jingbishar ke jo play de ne ke daw kwang an pen e fi ke ne ke por ba penio I khndiat ba unu blay u de blay jong ke Jingisnei na pen e fi ye ke Jingisnei jo blay mata ke sngi but mini kran khndiat ye ne ke Jingisnei ke jo blay na man ngi sngot nat ba ha ye ne ke Jingisnei ke jo blay menne ngala kot ye ke to ke khat ke ba kitab jong ke Jingrai snai kal nang ko ba lai ke khat ke ba arpu lai ke ba Jeremia wang ke de na mar ke daw jong ke Jingisnei jo blay ka long ne Jingisnei ke jo blay bam sim la bam du no yingi kwa me ke sngi bangan pen e fi pitep nem mangi mentang ngim da sngot thanek ta mangi
menta teng ngi bakla na gani naman ngi yat palat agi tigi jingla agi teng la hikai ngi bangin im na jingai in yat ngi jingai but ngi yat lat pat na jingisnei ga joblay hot ga dai ngi ban im na jingai hot ga dai ngi ban yat na jing shisha khmat jong try re wal it klat agi ngi jing shisha ba la na fiat kum no ru la na fikin ria ila de na jingisnei ga joblay kan mau ka Jingbishar ga joblay kan wan ba pinum la ban yang shangan pen i fikin dia agi ngi por na ngi kin ga joblay nga khwang ni pen i kin dia agi jing shisha namar ngala hikai ni Bible study ngala krene ni bon sen ni por ki bamenchua ndai nakabenta jongfi ngakwang wan ra biang ni jing hikai fi abo play wan na jat ni Israel pikin mau por bukio lum sinai wan ki khon Israel ki shakti ngadang shidap krene kita reke ega bang ngakwang an pen fi nda abo play u kwa ban ya lang bat jat ni Israel u play kwa ega ban kren bat jat ni Israel nda hade bu say ki nang tay na po ri jong jing lang brau bat nda bole yalami ki na riklau South Snap baru play kwa ya gaban penlong ya ladi baun wan bani kendu bagi khon Israel bani kren nama kata kada ke plan ke jong play bau play thau yu brio kata kada ke plan ke jong play bau play pen im ya ki khon Israel kata kada ke plan jong play bau pen im nga bani pi ukwa bani yat bani ukwa bani play jingmot bani ukwa bani slok bani dan bani slok bagi merat dan bani slok bagi diengi sen dan bani slok bagi mat benengi bekrau dan bani slok wat tang bagi angel handai ublay usnotanat bandan ke fellowship ke jing slok bat ngi gebreu ndai la do blay wan chingi kat kum ke jing khoi ke jo kat kum ke jing crowd jo unum la ben slok ngin ya ndai ai ngu you blay bo blay u ai haki khoi Israel yagani ke picture yagani ke dur ka bang kwa man ge sni ba pin ngap kendiat fi pulin ngi ke Bible habo blay umut ban ikran ba jat ben Israel hari klau nda wan hiat ke buram ke jo ulum sinai knyo ndai blay u ong yo Moses ngakwa bangani shambat me ngakwa ngani kran badu Aaron ngakwa ngani kran ba jat ben Israel ngakwa ngani thu iki ke e bagi deben le ngakwa ngan mahame ki ke e bagi deben le ngakwa ngani lami ki ong try badu blay nda ba umut banwan upha yo Moses ba un thau ye ke tabernacle ngala ban ong ka ying mani ka ba shipor hagri klau kabalang folding ka ba kila ban ra na ka jaga jaga Hadai ke nega tabernacle ke dai ke jing hikai ke ba jilio tama ke Bible ke ba kral tama ke ktien ke jong play ke ba nganut ban ong lada pi shakri unu play klems no tho ini ke tabernacle lesi pinum shai hot nganum la ngan hikai hang ne po ko voice message ye ke nega tabernacle hadai khndiat ngan chipen ifi fi you play up ha thau ke tabernacle u pha eka ban kere ke ke jan ke bali bat nakhmat ke don ke jingka ke balong ke jingkhang ke ba theu ye ke jingpen em ka balang bau Jesus Christ kadang tang ko ke jingkhang na khmat ka ba theu bau Jesus ulang ka lenti se ke jingpen em but marsen rong hang to kadang ke plau bara ba kadang ke plau po ka tabernacle kadang ke duan je ke jingknya ai mu thang hang ni ke juknya ke lang brat ki khon Israel ke bale pop ki wan hang ni baru lingdo uju examen itu lang berat bat ndah bau peniap itu lang berat utu nong pop umi no ubaksan bat ulet no seyeng bat ulang balaban syang pedang gejat dari Israel bat mal ke por uling do uhaban ai ni ke jingknya ne ba ka bakrani u jisu bu yap ala ke ding fna na ka bentaban ba ke pop jonga ba jongfi ndala dep nang to uhaban ya chak ni uling do bujare ke snam bat nang tade uhaban het ke kti ke dabar ka bakrani ke jingpen baptis umru ka bakran sepang ke jingpen baptis ini haka bor ke jong ke bat nga kwa nga ni thuipi nda haba ula thet ila de haka ni ke bat nda ula pen khoj ili hoi ke kren ru i ke ktien ke jong blay bangi tan kaman pet ila di nama ulung do pet haka ni ke dabar uyo i ila di uyo i ke khmat pet yet hang ni bat nang tau thet i ke kti khnang ba nda urung si ke jaga kentang baka namran ke jingwet abu shakri yu blay ura i ke tu ke bol ke badak na ke snam jong tu lang berat bat hapo jong tu ke snam ura i ke jing mahap ke jong blay bat ndau rung sipo jaga ka bekentang hangtai apa ka jaga ka bekentang kadan ka ding peniang syarak siar ka besyai ka pernai ka palang ang to hangtai ka dan ka tabernacle ang map inga hangtai ka jaga ka bekentang laka ika ka sni blang bat ngani tu ifi ndan jing shai na bara po jongka ka dum tlip ka jing shai ka mi ka ding peniang syarak siar ka bau blay la bu ang to bat nang tade hang ni ka dan ka mi jing ki pupen i bat hang ni ka dan khat artli ki pupen i ye ki bu lingdo o hap ye ka ban bam
ka ba theuru wat e jing ya ka tien ke jong blai ka ba ki priu jong blai ki haban puli malagi sngi but nang ta na ladap nang ne udan ki to ki jing upi ka ba wa ban sunrai but nang ta hapo jong ni ki jaka ka ba kentang swaban rong shi ki jaka ka ba kentang tam kadan ka perda ka ba ka veil ki jingka shi ki jaka ka ba kentang shwa jong ni kadan ka duan jong ka jing upi thang ha ka ba kadan ka ding ka ba me ang ne ba ro ar sau gunta but hang ne ki thang ni ki jing upi ki musla ki upi but ke tabernacle brok away ke kamera ke smada ke jing ubi ke kene ke krane ke jing pensle ke krane ke jing shakri play ke ba ubi ke bangi dan ke ban mat malagasni habangi yat berutrai bahanda habau lungdo umi nang ne syukran kendiat ke jan jong u ke sma ubi ke met jong u ke sma ubi ke jing im jong u ke sma ubi kat shakabau let uni lungdo u be shong slag ba ke tu tedam jong ke jing ubi ke mi nang to ke rung lot ke jan kina ke snyu ke jing im ke jong u but kat shakabau let rung ka no ke jaka uran no ke yeng ke jing ubi na ke tabernacle ke bot lang u but ki briu ki itho yo lungdo bo udan ke jing ubi na ma ke jing sma jong u ke per na ke jing sma ke ta ke ke beri jong ke tabernacle bangila ni shakri ublai ni shong slam ba ublai ke jing duai ni dan ke jing knya ke jing ubi ke bangi ai show blai na khwang na ngi fi ke jing em jong i kham da tep kat so ke bangi ya ni long ke jing ubi ni nom long ke jing iltung ni nom long ke jing sma ni nom long ke jing wet ni long ke jing ubi ni le ke yeng ke sma iltung ke badan ke jing thang ke jing ja ke sneu ni long ke jing ubi ke ta ke yeng ha nganum krane ke tabernacle men ta ke sngi renge ya la me people pin so tho kadan ke veil kadan ke baka apo ke tabernacle shaka jaka ke bakentang tam shisen jisnam ulungda ujurong sepa bana ba urung ringkat ba snam ke jong lang berat uhaban pen khot men pen kentang ina de udan ki jankop ki bedai ban pong hang to ban da urung de ki jankop ki bali ban rung stu sepa hapo jong ni ke jaka ke bakentang tam hang ni ngani to ipi kadan ke sinduk jutang ke jong try ya ka bang khwa ngan pen ipi hapo jong ni ke sinduk jutang ke jong blai ngani to ipi ngani ke sinduk jutang jong blai la thawiki ya ka da ding shitem bat nang tade la tap ya ka da ke siar barok kawai bat nang tade hapo jong ni ke sinduk jutang blai ubo ya dindu jong aran ubla tho nang ta ubo e mana pok tu bol bat nang tade ubo i shwau ko mang to po bat nang tade pipule na ke bible tin ke jong blai e tho ingi ba den la tap ya ka da ke jing tap bat ya ke ni ke jing tap la tap da ke siar bat ya ke ni ke jing tap la ong ka ke jing tap isen ai but halor jong ni ke jing tap isen ai u blai bo ki artli ki angel ki bada ke ksiar ye ke bagi khat ki khero but ki ni ki phai mar persha ki ka ye ke ni ke jing tap isen ai but ki khmat jong ki phai mar persha but ki pet che ke ni ke jing tap isen ai but u blai wong yo moses ngangan wan but ni kren ba ki khon israel but ndangawan men yo i saudang ki tat israel ki care saudang ki tabernacle nda haba ki la piniang ki tabernacle u blai ju hiara po ki tabernacle but ki khon israel barok bedan ki million ki yo inda bu blai hiar namar donul o jonga buramu ba paw na bar but u hiar hakani ki jaka ka bakintang haga jaka ka bakintang tam haga bakadan ke tabernacle ke sinduk jutang kejong try kabau blai ukwa ban ekran ban ulungdo kan mau ulungdo ubiyang hang ne uyang da jing shakting ulungdo ubiyang ne uyang da jing khnyo la te e sin kai ke jong o dau talai but ngani thu ipi but ki ke jankup jong o kadan gi shakuriau khnang ba habau rung marwai ne ban sham ban blai kat bagi shakuriau jong o kidang riu kaba mot uni ulungdo udang em helai la da ke kincha da ki kinta hadien bagi shakuriau kim riu sho kabot uyap namaru baklah ne po kata kada ye jing crowd jong blai baru blai bu do talai sidu shabar khnang bagi khon israel nda haba ulungdo u be shakriau tu uyap kita ni u shabar ngkhwa ana fi kata kada ye jing shap ting yu blai ha ge testament ke barim hada blai nda ukran je jat dari israel u ongi ni kitien ngap ngan pule fi na kitab exodus kalanang ka ba arfusa tongan pulino na khat ka ba tongan pulino na khat ka ba khat nyau khna madum islam sa pule mafi na du khat ka ba shipau dengan pule manga na du khat ka ba khat nyau wang ne men thauru ye jing tap isen ai da ksiar ga benala kalenter jong ka ar pro shitang pungkyang jong ka ru shi pro shitang men thauru artli ki kherop da ksiar da ka ba sho tli men thawi ki na ki baro ar ki tu jong ka ta jing tap isen ai we kherop men thau na ko we tu ba utaw we kherop na ka ta ko pe ka tu na ka ta jing tap
isnei ken bin tau ya kita gi khirop na bro ar gi tudu jongka singap ha wang kumno wang ini giten kita gi khirop te ken piniar ya la ki thapniang sejrong ki deka ya kita gi jingtap isnei la gi thapniang bat gi ne phai mat khmat sapang kita gi jingtap isnei kita gi khirop kini pej balai bleng thawi kini ki khirop ki bilang ki angel da gi ksiar bakini pej Barar sukunta shage jingtap isen ay kabadan halor jung senduk jutang sngap ublay wang kumno bar huay wang but men bu ya kata jingtap isen ay halor kata senduk but men tap aga senduk kata jingpla ya kabangan sa ay hame ti hangta ngakwa yai kiti hangta ang ublay ngane shembat me but na lor kita ke jingtap isenai na pedeng kita ki arteli ki kherup ki ba halor kita ke senduk ke jingpla ngane thu ame ya ki eke baro ya ki bangan hukum ya ki khon Israel kata ke dai ke jing mayan ka ba ublay upha ban thau ya ki tabanaka ba hagini ke jika ka ba kentang tam hagini ke senduk jutang ublay udabu igini gi khirop bagini phai lagi khmat jangki ban pet bero ar busa kunta yagini gi jingtap isnai ban ublay wang ngan wan ngan kren shame lingba kani gi jingtap isnai nga kwa ngan ong fi ununu lingdo ubalai ban plate no gi jingtap isnai habo ya kren ban ublay lana pi plate no gi jingtap isnai na kani gi sunduk jutang pinlap igini gi wai ka jingyap kanwan uniap hangtu ko jeka hangtu ka jeka bu yang uniap da yang hangtu but mdan bala ban im la na plate no igi jingtap isnai shanga no ifi haga podjong debit menba ki kita igi sunduk jutang nani tu pi usaw ya pikan mau men ba sunduk jutang ka podjong u Samuel nda ba ka wanang tai ka poi nda ba ki Philistia ki la plat ika la kit ika na to ka masig bu shuyat klumar ka poi shabet shemesh but nda ka poi shabet shemesh ki brio apa bet shemesh ki plate igni sunduk jutang ki plate igni jingtap isnai marsen plate igni jingtap isnai kaban ke jinyap igi brio igi hajar but nga kwa nga nang ifi igni por hadu menta ke sniru wal it plate no igi jingtap isnai namala pi plate no igi jingbitap isnai ke Jingbishar jong blegan wan lana pi plate no igi jingtap isnai ke jing crowd jong ke jinglang blay kan strike you to brio but to brio unum laban im nakata daw blay wang men tawi it sunduk jutang but nagani jingtap isnai ngan wan ban communicate lani ban ye kren ban ye pleu jingmat bat me ban ye thu igi khon Israel ke ai ka bangadon ban ong iki lada ukren na waipat ulung do uniap ki khon Israel kiniap ulang ka ding babam do taw do blay bangi shekri hanai ublay ukren ki khon Israel day tangling ba jingtap isen ai ye ki khon Israel ka ta ga de ba shai ba ye ki khon Israel ka ta ga de ba kraw but day na ka daw ngan pen i fi ngi por na kwa fin yo menta gisngi dai na ta daw la daw blay ukran na waipat ngan ong ngi ta tien la daw blay ukran na waipat kat kum ge jing kraw jo kat kum ge jing kho jo ka ktien jo u ga pen knyu e khndaw but la daw blay ukran shabar na ge jing tap isnai ndan brio balaban yang khmat jong nu blay ai ngu blay bo blay bu da ge jing tap isnai but lingba na ge jing tap isnai upet yanga bat yafi kwa agni ke por bangan betangi ni ke jinghikai ba pin sngot ho hadukat no ublay u iet yang abadi pi hadukat no ublay u iet ye ki khon Israel ba kwa bani kren utip ye ke jing crowd jo utip ye ladi ba umla bani ringkat ba ubriu handai udang bo dak ni ke jing pap isnai ba unio bani kren ba ki khon Israel nakata ka daw khnang manum islam na kwa agni ke por bangan ong fi hadu man tag sngi fitim ne ngam pi ngila bani ya no ublay kren singi namar kadang dan gini ke Jingisnei ke jong play pi ha Bible la pin pulin ni ke Bible pin lap ba ki khon Israel u David khamtam u David kata ka de bang shay sngot na bang ong pi khamtam us im David us sngot ho palat e gini na kata daw u ong gumlo ha ki kitab sam kalanang ka ba shispa lai pi kan ma u ong gumlo u David u ong gini kiten wa ha kalanang ka ba shispa lai ha kitab sam kalanang ka ba shispa lai pi kan ma u ong gumlo David u ong ha ka khat ka ba prangan si pulit ter wang utrai ubadap na ka Jingisnei ba ba ay ubajin sorban bitar ubakin ray ka Jingisnei unom yale asni halak silam ni unam bat bitar junam
pe wang kum no shim le hangi kat bakum ki pop jungi limne shim ai nong ngi kat bakum ki jing le baman jungi na bakat baka beneng ke jrong khli ke khandau ka ba khrau kat ta ken ke jing isun ai ju ka long ngi kita ke ba shakti ngi u kat baka mingi ke jingai na sep ngi kat kum ta kat tau pun jingai ngi ke jing palat jungi kum ju kum u pa u isun ai la ki khon kum ta u isun ai utrai ya kita ke bashap tengi u fi hangi haga sam ke bashi spotlight balai ke ni sam ke bashi spotlight ke khampau na ma ke bible baki brio paro ki snut na ban puli ka namar ki shamang ni baki brio ki dai ke bamlang la do blay u bishar nginum la yang la do blay u bitar dan brio bala ban yang hendai u blay u dai u bakrau palat ke jingisnei ke jo dai namar ke jingisnei ke jo try bam shimla bam du no ingi u debet ruang ngi u blay u penjengai ke chimbitar ke jo kat kum baka mingi ke jingai na sep ni balai namar kumba u kpa u isen ai ki khon kum tau blay u isen ai yala ki jong ki brio ki ba shep ting yu na khwa na ngi fi ngi ke por ai ba pinsel to u jacob wa yiki to ki tien ke bang shime ke kertang jong ni ke jing hikai ke jingisnei ka le risa halor ke jingbishar ke jong play ngayo i ke ni ke dor ngan pen i fi kindia u blay u long tek kum nar u bekhloj u bela tap ha ka lawarding ba bala sayu tu nar ula saw hon but habala sayu tu nar mdan mala ban yang khmat tu nar la da pendai tu nar barokin ya barokin pudung barokin kin in kong khai and rei ngani tu ipi yau tu yegu jing khloit jong tu nar ban penja ikala wi ika haka but haba tap ka absorb ka jet no yegu jing khloit yegu jing terha yegu jing hem jong tu nar but yegu jing hem bar khai la ka jet no tu phim tip ba ngani tu pikat kum ku jing long ten rai jong blay long tek kum tu nar bakhloy henrik en mau ku jing isnei jong blay ku jet no i ku jing bitar ku jong blay but day ne ke daw ku kwa nang fi u jacob abu kuran ne ni wang yau taw bamle isnei fi nganda pule ne gikten khnang ba pin shai fi te u jacob u ang ne gikten ka bang kwa ngan pin shai shi fi ha ne gipor u ang kum ne wang hauta u bam shimle isnei ngas tu nat palat ne gikten la da pim su thu ne gikten snap ngan pule wang ha ga ba ar khat ke khat lai wa namar ke jing pen ram ke khlem le isnei kan long hau taw bom jile isnei ke jing pen ram kan long bet hau taw bom jile isnei henry ke jing isnei ke le risalor ke jing bishar kamot iwe ne bitep kamot la da phi bi kwa ke jing isnei ke joble pi haban le isnei ki wei but la da shuang no me la da unong bishar ula lap yu briu bo la hap a ke pop la ne ke jing le khabam long ula dai ban jap la dai ban phasi u la dai ban bread no you shijil hendai habau nang bishar udan ke jing isnai yau tu briu unyele kat bala hi ban palai bat ke jing isnai ke badan ke dot no jang tu nang bishar wat la da kat kum ke jing le jang no briu ula dai ban ya hendai ke jing bitar ke jang u kala me pen ban namar ke jing isnai ke badan ke dot no jang ke jing bitar ke yap no haba ke jing isnai ke wan nakata daw nga kwa na fi hadu mentaga singini aingo you blay ba blay udang dan ngene ke jingtap isen ai ga bahag tabernacle hot ngim dan tabernacle shumenta ngim dan shu ye ga bangini yat pero blay de tai ga sinduk jutang heriken mau ga ne ga ke parshi ga bo blay ulale ke sringiu ye ga testament ga betmai ba hadu mentaga singi na mafingi la ban shakri no blay ndai bangi biang ngan ong biang sa sisiat ken mau walay sngo hop walay sngo ko wala singaw la wala ong nga mi na kata yeng mi na kata jaka mdan manu pala bania ngala ong fi Daniel yang Moses yang Barok Ibril u Gideon yang Barok Ibril but day na kata dawngan ong fi ni kitin u debet abu ruai to sam sis palai u singaw to but u hikai ru iki khon Israel gane but day na kata dawngan set ong borobor ba ha kitab sam galanang ko sis palai pun riu kadan ar pun riu tiligi khat but ngaman shuanga sa sngo wit ni kitien na marbanga yu ibo ukran ga jo na ba jing bha jo blay ba jing snei jo ukim do no na ba jing bha jo blay ba jing snei jo ukidong kiwai ne bam jukot nga sa prakhat balay ukran ga jo and then salap adin plan ki khon Israel man la scheme man la step man la shitang scheme man la me u debet u hikai ki khon Israel ba kinomia e ga jing la junki u angi ni kitien u bina pule khindiat ngan chipule
nakalanang ka ba sispa lai pan riu khat bani kong wang to ai ngu yu try na maulong babaha na baga jingisnei jong uga bam jukut puli khat ka babot wang ai ngu yu play jong ki play na baga jingisnei jong uga bam jukut ai ngu yu try ki try na baga jingisnei bam jukut pina puli terang ne wang pi puli nang ne wang bar khat ka ba play le agani jingim ka jong ki khon Israel kade tang na mar ka ne ka daw bau play day ubaga jingisnei jong u kayai ne bam jukut nakataka daw ko kani ka chorus ka favorite chorus jong ki khon Israel nadu bagi mi na ri Egypt ki arwai ka Miriam garwai gini na bau play long babaha baga jingisnei jong u kayai ne bam jukut balai ngiru ngim ruai biak balai pipim ruai hi balai pipim yang hi mani kai yeng sam ki khon dikti bam dai ba pipiang pigi kpa wali ong banganga biang kamai banganga la ben pen biang fi bangala ben ya dai fi wali ong ta fi ki kme wali ong bangala ben kai ki khon ha kita barong gi bidai dai la pi wen no igi jingisnei pi plate no igi jing tap isen ai ngani thu fi jingbishar ga job legan wan ke jingbitar ga job legan but nga kwa nga pi hadu ben ta gisni ka ba pen kan ria ye ga jingbitar ga job lay ka dai na mar ka dan ga jingisnei ga job tra shangan pen e fi kan dia ha ga ni ga pot fina puli na ga ni ga tin ga job lay na snot na e ga ni ba ki brio job lay ha ga testament brim gi snot ba ha ga ni fi e u habakuk habo duai habo yo e ga jat ben rio ba ya per sha yo blay habo yo e ba ga dan ga stage jo ga jing hiar ga long brio man brio ban daw yo e ga ni u duai khma job lay ban daw duai khma job lay u habakuk u ang kum ne u habakuk ga nang ka balai snap ngan puli na ga khat ga ba ar wong yini kiten atrai ngala yo snow ga jing bana shapang jong me ting ngala shap ting atrai but habo yo snow bo blay unsa bishar ga jat ben rio Israel u habakuk wong habangala yo snow ba men sawan ben bishar trying a done ka jing shap ting yame bat udua ya saj khmat jong try wong a try to pen im yala ga kam hapdeng kini ki snap bat kabang slotanat bau dua usnot ho igni ga nongrib bau kurani ga eiga bau Moses wang Ukraine ga eiga bau Aaron hikai Ukraine ga eiga bau Jeremiah Ukraine ga eiga pen kan mau khmat jong blay bau blay de begrau pen kan mau ga to shiti ju Jacob ga nang ka ba ar ga khat ga khat lai but u habakuk ga bau dua wang to kan mau atrai ya ke kam ke jome hagini gisnam but wang igini gitin ha ke jingbitar to kan mau ye ga jingisnei kita kadang baga notunat palat bangan ong efi haga jaka joga jingbitar bela bim duai kita barong try ke riba ga jat ben rio jingi kala lepop ki kpat men jingi kala bakla try ngila lepop yame ablai jonga ngila pensnel si yame kat kum ke jing le jingi mela day ban bishar ga riba ga jat ben rio henry try ablai tongin yang kuma ong habakuk haga jaka joga jingbitar token mawe ga jingisnei try 50 badu mentagas uplay ulang day ban tando ini ke pertai kat kum ke jing jersey jaga jing long jangan ini ke pertai handai haga jaka jaga jing bitar uplay ukun mau yala ke jaga jing isnai bat ke jing isnai kale Risa Halor ke Jingbishar ke jing isnai kale Risa ke absorb ke jet no ya kita ke jing bitar ke jong play bat day na kita ke daw yang nang ni ngakwa ngan ong fi haga ni ke par fitem ngi mentang ngim dan show ke tai ke tabernacle ngi mentang ngim dan show ke jaka ke sedang ban kerman biang hagata gi tabernacle namangi tanda gi tabernacle ka khamba ka ba tin ka jong play ka kren haga kitab gi city gi hebrew tongin shepet kindiat nakala nang ka ba khindai upur pipuli nang ni ukran sipang ka jutang ka beningkong ba ukran sipang ta gi niam gi rukom ta jing mani blai ukran ni ta gi tabernacle ka beningkong ka baran ka ding benen sharak ka mi ki pupni ukran sipang ta gi jingka ka ba ar shaga tabernacle ka mangala kren fi mene ba ukran sipang u aron Kuran sipang tu ki malung kenya ya kabla tap no hapo jang tu ki sinduk jutang bat na pi pule nang ni uang igini kiten snap ngan pule hagala nang ka ba nyaw ala nang ka ba khandai shidi shigi hebrew ka khat ba nyaw ang en rei shi ka ba ar tang urang ba ling do shi sen shi snam om khem ka snam ya kabu ai ngo nom ta yela de bat na ka ban ta ka lat ka let ka jong pat lang snap hen pule ta teruang
Umensim bakhot udah pen iya kan ya ba empat pen pau iya lenti sya jaka kentang tam kat ba kata tabernacle ke beningkong kadang yang aingo you play ba katai ke tabernacle ke beningkong katai ke yang kum ke serngiu haga ba badu ka ong ke khat ke bekendai kata kalau ke parsi do ka ayam at ke bementa ke ba ba ke jing aingo do ke jing kenya ke bamla ban penjanai ye ke jing tip lam jong tau ba mani bat na pi puli ke khat ba khat wei ka ong hendre kures abu lawan long urang ba ling do hagi tagi egi ban sawan daga tabernacle ga kham khrabat kham janai abam simla thau de gikti kata kalong om na ga jong ne ga pertai lemne de snam ki blang masi ki khon masin de snam jong uhi ulale jong tang sisrien je kata jaka kentang haba ula yo ga jing sil spa bam jukut namar la de snam ki blang masi ki tong ga pei ga masi lot sunrai ye kita gi bala pentinget ga pen khot je ga jing pen khot ye ga do kat no tam ke snam kures ubadau mensembam jukot ula aingo ilade klem jingduna khmat ublai kan pen khot ige jingtip lam jongpin nage jingle bayap ga khwapin bat bay nik tiene ga baong ya ka bangin shakri yo blay uba im lesing an bu de nige jingli ka ige jingtap isen ai ka bamenta ka jingtap isen ai ga bamenta ka dei ka snam ka jong Jesus Christ hado mendagisni nga khwagarang fi balay bo jisu de yap ke jing yap ka ba kordet ke jing yap ka ba ikum ba ka ba kordet palat namar ukit u absorb ko mga ang femine tu nar ba say na lawar ding kluit batladan kan tha do to kan wan ke jing yap yo preo hare ka ka jit no igatu ke jing raham bat igatu ke jing traha femte ba ke jing bitar jong blay bar khay ka ba blay ula day ban bitara ga ne ga pertai kumutu nar ba khlut ka dinga ba bamdo Hendai ujisu ula absorb lut daga jing yap jong ula ke ding fna ye ke jing bitar jong play ba kumta ke jing yap jong kumta ke snam jong ke khamba ba ne ke jing tap isen ai hakata ke sinduk jutang ke khamba ba ne ke ta ke tabernacle ke beningkong ke ta ke tabernacle ke ba ar ke balang ke jing yap jong jisu ba de ke jing wan jong wala me ke jing isnai ke ba kham krau ba na kwa me ta ke singi tunginum yang ya ke ba ni kran ba do blay daga bor jong daga niam jong daga bangi ling bagi brio ling bagi riu khoi ling bagi kertang brio ling bagi angel ling bagi mary ling ba jongno tenginu yang khmat jong play ling baka nogo kertang lembau nunu brio lembaga nogo medium lembaga nogo channel namar yangi ni don tangko wege jaka kabo play ya kran bat kata kada ge jaka kabo jisu abo yap laga dingfna kaba ningkong ge jingle jong kada ka no open kat no yegi ge jingka jong temple klang bo play ngi bengi ban rong direct show play ndai bengi yang daga hok bejingi hendrai ling ba ni ke jing tap isen ai ka balong ke snam ke jong Jesus Christ ke jing yap jong wala me ke jingisnei ka ba le risa halor to ke jing bitar ke jong play ka ba le risa halor ke jingbishar ke jong play dai na ke ta da ka perthai bro ko wei do man ta sni kadang yang dai na mar ke jing yap jong trai pimtip ngam phi ni light na ke du jong ni light na ke jing bitar ke jong play day namar ke jingisnei ke jong play ke bola island bau Jesus Christ but u Jesus ke snam jong kalong ke jing tap isen ai ke ba kham jana shu na ke benta jong aba jong fi na ke ta dau ngai ai ke tang ngi ke jing kran jong ba ke jing isen ai ke le risa halor ke jing bishar mercy triumphed over judgment kata ke tien ke ba kraw pala kabang kwat man daga sngi ba pin yo yaka ba pin sngo to wat li yang satia haladi haringa kwat fin yo iga jinglong ga jong blay ngala ong fi ne ga jinglong ga jong blay bo blay ga jing shishau de ba khot ba janai blay de ba khrau u ba haba unwan singing in yap harai u blay udan ga jinglong ba ka ga jinglong ka dei bo blay udan ga jing isnai but u blay udan ga jing isnai dei dei ba Jesus Christ u balang khon jong u bala absorb ula ke jet lot ege jing bitar bat ege ta ke jing long blay but ngani tu ifi but haula aigot iki ebaro de hau dau bat shau long ki iki ebaro but mentangi yang khmat jong blay de na marling ba jong Jesus Christ but nga kwa ngan ong ifi ngadu mentagisni ba fi shakri ne blay ngam ong fin le man ngam ong fin le kai ngam ong fin le iki ban pin bitar yo blay renga kwa ngan ong ifi hadu ne gisni ni yang de na mar bau jisu la yap la ke ding fna
but ulang ke jingka ba ke jingtap isen ai ya ke jing em jong aba jong fi fim tep ke ne ga bapen I biki angel ki dem junga ga kwang anang fi ka bible ke kren shai ki shiti show petros la pen pulinga la jukrene ke ne shwa ba hadu mata ke sniru pitep ne am ngani tu ifi kat kum ke ne ke shiti ke jong pen kong ke jong petros ke kren shai ke nang ko pen kong ke khot bishi phau ke kren ke ne ke jing penem ke kren che pang ke jing krau jong ke ta ke jing snai ke jong blai but ke kren shai ko ong fi pulinga ke khot ka ba khat ar ko ong ha ka ba ki angel ki jong blai ki de kwa e ban tem chungo na kita ka dawam dan por ngan kran slam gini ba shi kwa bangan pen ifi ha gini ke clip mat ba ka jingle ka jingbishar ka jong play ka la absorb la ka jet no ika da ka jing isnai ka jong nganget pila shai nganget pila sngo tho ba na do mta ka sin kwa fin ya ba na isnai ka brio la isnai ka brio wale le sneo ka brio namar on the bible ka jing ma ka tin ka jong play ka ong ka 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 jing pen ram ba khlem le isnai kan long hauta ubam chule isnai henrei ka jing isnai ka le risa lol ka jing bishar na tuai ben adu mata sngi pilipin kan mau kum no bo play le isnai fi ba adu mata sngi ka snam jong trai ka dang yang ya ka ban pelong fi ba pin la ba ni kren ba play ta ka dang kwa ba pin mi na la ka jong ka yang fi shong yang na fi danang no no dan ka dot not ka ba isnai ka prio na ma ka jing isnai ka de ka ba khamat tam ha ka jing la pe ka gospel u play un ka khui film ba ka ni ka jing kai ma nget ha ka ni ka mandi ka ban wan ni yo de ka pe ka jing kai ku play shi bon ba pila snap ini ka jing kai bro pratli ma nget ka long ka jing ka khui pi ha ka ni ka sngi trying to why play ker pang na ka ban ta ki ni ki brio a play be it ki be yang ka try ki ba ka jing long jong ki kim biang ka ba ka jing la ban yat bet kam long and they could try a blame mel khat ingi bangin yat bat me da ka bangi pdiang gi jing em ga jame try ka belong how Jesus Christ da ka bangi pdiang gi snam jame bangi la i ga bani kran pat bat me a play bangi la ban yang gi baksan pat da ga snam ga jong Jesus but ni dan ga ta ga jingka isnai ga jingtap isnai ga kham janai but men ta ka singa twai gi ni brio baro bakin yang khmat jame bakin shlur ban wan jame da ka jingka la ka baman ban yat bat me kat bakum ga jing isnai ga jame try men le isnai biang gi brio ai ga ni ga pertai ga ni snow gi ni ga jing hikai ai gi brio ga ri ga jing hikin yo mat gi ni ga jing hikai bakin dip dip bau ni play ubadan ka bor ga jing kraw ga jong hadu menta uklampat wengi ga jing isnai na ga pertai but la ki brio gi wan pai sheme ga try kindang yo ri hapo ki tap niang ga jing isnai ga jong play try nga ai ngu ime ba menta ga sni try nga no mi no nganam kendria no try na ga ni ga jing isnai nganam yang ga jing la kren nganam yang ga jing la ban shikri nganam yang ga jing la ban le ai re ga yang gen try dei tang ga jing isnai ga jame na ma de ga jing isnai ga jame ka bam shim la bam du no yangi na ba ga jing isnai jame ka thammai ba la ga step try nga tuai penlong ba ga ni ga jing hikai kan rung shi ga yeng ga sam chi ga do no chung ki baro ha ka kerteng ga dong chi sing tuai amen bat amen plain kur khui fi kum mang jo ang share shi ki wai but la da file e ga ta pinyo I ublay uran ban ai pai nong wat e ga jing em jok fi kublay shibon ublay uni ai don ka ba yeng ga sam but baro ki ba yo sngaw na du mata ga sngi amen